Ka jingbon jong ki jajbriu muslim hapo ka perthei kalong ha Indonesia ki don kumba arpo lai crore chipeulang ha Pakistan ki don kumba arpo wai crore arpo lai lang ha India ki don kumba arpo crore ha Bangladesh ki don kumba khatsan crore lai phu niolak ha Nigeria ki don kumba khandai crore san pheulak hado chipeu crore lai pheulak Hari Egypt kidon kumba prakror san pheulak hado khandai kror ha Iran kidon kumba prakror arpu sanlak ha Turki kidon kumba new kror sahu saulak laipu hajar new spa arpu sanmut ha Algeria kidon kumba saukror khan arlak saupo hajar khandai spa khan laingut ha Sudan kidon kumba laikror khandai pu sanlak prapu san hajar new spa new nyungut